Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kinong kershan ke UDP ki bakan thop ki Longkmie bat ki Samla kan thai bat Shenrang ki Sdang ke Shad kat barang tem ke Jingroi herensan kat bampat Sdang ke Jingïalang ka bakhat do ka ban kot mentah sengi ki pai ba ken sayo ban rai ban ji di unong mi khmat syak yung dorbar thawan ke jilla no Sohïong constituency ha ka shipho tarik mentah benai bat ka sengi ban yoi ki vote kan lang ha ka khatlai tarik mentah hi benai layu i ba ke Jingïalang pai ba ka UDP bat NPP ka long marshiliang ka surok ha Sohïong mentah ka sengi ka pratarik ujemang arajar arpulai banyak kalinya bang lah kali